Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Lakum basis nam kenti kendai teligi hati klau kilawan poi ha kasnong nong na kasnong gabaha bapo Southwest Khasi Hills District kila penjat ba penjulor yek jingtung gijing tem bad om tang kata kipat ba jong kasnong nong na menta ki im khapreng jing si ir mensiem kat hadu ba kim nu chu ban let trei let kata shaki chakarap kumba julong malagasngi habai dei bat kani ki nong song snong jong kasnong nong na kila pan jing aram na ki bor ba dei pe yek marat klau kum katnat wildlife bakin be no yek ni ki marat klau na kani kasnong Handai la ong bagi nong tre jangka wildlife kisu ko ngu tangga ketien klem da ai jeng arab AA nakaliang juga pai ba nong song snong kila karpa de katnat wildlife bakin sim khia ya ni jing pentip khnang ban ombu ya ki pai ba nong song snong ha jing ma na jing don jong kini hati klau ha si okay ha si channel la jong ke ngina kaliang jong kirang ba nong sensasnong jong ka dong nong na area ngila bana ba ki wan kiu ki hati hang ne po ulum yo pau hang ne po nong na area te ngila lek pej rengkat bat ki para snong para thau ngila ya khang snong bena lek pej kita ki hati ban be andre ngila persang ban be ki hati namar ba kini ki hati kila de penjat ya ki lengkha bangi rep sensar mangi ya ki lengkha bangi rep ka rep kwai ru kila penjat ngimla su ban ngimla ban be ya kita ki hati namar ba ki lek persa awat yang ngiru nakiliang jongi ki rangba snong ngila sem jenjar bat ngila ut hakmat jong ki bre ke bahalor ba ginlek kuno ban yara pengi bang ngila ban be no ya kini ki hati nang ni napo lum yo pau namar ba kila kajing penjat ya ki lengkha jong kum ki lengkha sensar mar mentale kala dei kapor bangin khet no sensar handai hakajing wan jong kini ki hati kila penjat ya ki lengkha sensar jongi kajing jot kala long ka bakra te nakata kadau ba ngi pentip saka kibor ki bahalor ba subha ban ai no kamkloi kajing arab yangi ba ngila ban be no ya kini ki hati namar ba wajya kibreu kila nut ba kin yele persa yangi kibreu nalor ba kila de penjat ya kita kilengkha sensar jongi kilengkha kat jongi kwai te wajya ki kisem ru kila de penjat hadu ya ki ying kisem ba kinong rep kilebu kilengkha ki jongki te kila poi hadu da ki peutli kilong ying ba kinong rep ki lebu ha ki lengkha jongki ki niki hati kila de penjat handai kawai kalong ka pasusi ba nakaliang jongi kinong rep hang ne po thanong na area ngim nutsu ban lek kilengkha namar ba ngidon kajing ma ya kini ki hati nakaliang jongi barok ki than jongi area nong na hi barok kawai jurang ba jong ka than nong na sengka bat ki pai nong rep ngile chong perkhat bat kumnu min le ban main be gini hati henry nakaliang jongi le sim ya kawai ka rai ya ka ba kumnu min
buat gilat di Arab nak pak pengupan di Arab nak office ng wildlife tinakaliang jong ying la pentip sa wildlife office hari nakaliang jong ki gila ong yang bangin up pangin sawan pan kri ya kata kejiwan jong ki jong gini hati tinakaliang jong yi kum biru rang ba jong kathan area jong na ibar ko we nak pinong rep nila up menin kasmi pagi ong sawan dari barok kisni nila up dari kum lawan hadu ani kasni khidmat ke pemerintah tinakaliang jong yi kum dipai nong rep terpat jur balak kumnu ide ban ai kloi jing Arab yang yi mar ho nakaliang jong yi ngi la de pha la masjid chaga wildlife ndai ka jubab na ki gelong bangin swan mi rengkat bat yen swan ai jing Arab ja kita gilang kha ke jot hena kaliang jong pai nong rep irian nong na ibar ko we ngim sem kwa kata jing Arab kata ka song bisa jong ki namar la tip sai ba kim la ban Arab ya jing lut jing sab jong bar khot ka irian nong na ibar ko we ndai bang kwa ngi kwa jing Arab ya kumno ba kin be no yi te hati namar na kaliang jong ku minong rep bar khoi khna klung mentak adai ka por bangin iput sensar ngim nut sumali lek salum nak tak kadau kerpat jur ya ka bor pati khmi ya ka ni ka ya kini gi merat klau kini hati ben ai le play jing rap yang gi khna mi la ban lek chak jing lengkha bang jurap pos kata kaliang jong gi la burom ya ka wildlife namar gi ong bagi wildlife ki ong gi wat nam penjot le penthut ya kini gi hati wat nam siat kalian jong yi ko ngu ya ta ni sube be ya ki hati ng semara gitar ben saw de sile ta kamet thli kum di libe kal begini be gini hati ni kini hati bat yele ben ban ya pan be thong yang gi breu tan kata kada di kerpa ya ka sarkar lani ka departemen beripik ya kini hati subhab ni rap nak kloi arap don kenu jing rap nak bomon si na kalian jong yi kum pai ba thai nong nai baro ko we den kat bikin rep in sim no ya ka bor haladihi yang bagi set yap sendiri kini hati. Kalau kan nuko jing ujar persya ini kini rep ini nak liang kini rep gimdon kini 3 sepang kan ni namar begila penjot kelolong sepapalat.